MeghalayaPost.news. The market election jit nong mikmat kipajba kajala Assam, Shaka Assam Legislative Assembly, Boro ki Dukan Kyiad Wangchom hari Bhoi ki Hap Khang Khyrdep hadu Sngi kanthi kata nadu hnen ka nyau tarik bat hadu la shai ka khandai tarik ka badai ru ka sngi the vote jong baro kipajba kajala Assam. Kate jing penbena ban Khang Khyrdep baro ki Dukan Kyiad kadai ka balapan bena daw Superintendent of Excise kari Bhoi District nongpoh ha ka ba sarkar kalapan bena ya ka draide ni ka sngi ter Khang Kyiad baro ki benta kari Bhoi kata nadu ka por san baje jong ka nyau bat kan kut hadu kapor san baji janmiet jong ka khandai taring katkum ka jing penbena daw Superintendent of Excise la hukum man khanglut ya baro ki IMFL retail shops, bars, haki hotels, bonded warehouse, bottling units, breweries, distilleries, country made spirit shops, outstills, canteens bat kiwi ki bahap po uput usam kari Bhoi district bakin Khang Khyrdep hagi tegi sngi balapan bena sngi ter Khang Kyiad hari Bhoi. MeghalayaPost.news.